Kala spreng state bha bat kala thanem bhaga yeu hapo kiransan social media halor ka jingmi jong ka wei ka kot lane ka wei ka jingtho ka bala pan I ba ka jingyo labor license jong wei ubar jila naga executive committee ka ba yalam khmat ka seng voice of the people's party VP kata kat kum ka date of issue ya kene ka labor license ka bal ai lai tarik jong manai benyu jong usnem arajar arpusan bat ka issue ka ban kut no jong kane ka labor license ka long sautrik jong manai khat wei arajar arpusan te kane ka jingtho hapo gransan social media kalas preng state bha bat kalabu shiye shibun ki jingkali bat ki jingkan tho ya ka seng voice of the people's party VP kaba layalam khmat ya ka KHDC namar ba hakapor ba kampat yo ban yalam ya ke isi lane hakipor shwak election ki yalap election bat ki ong ba nginom ai trading license ya ki barjela kat ba ki kam ki ba ki khasi ki dangla hi bantrai nginom ai trading license a jingkali ka bami menta kalong hato kane ka trading license lane ka balayo une barjela kat kum kane ka dur ka bal spring state apo gransan social bat hato kane ka dai ka pasisha ba ka ke HDC kal issue ya kane ka trading license ne ka dai tang ka jingtho hanra ya kane ngila ban pansisha tat anda ngelayo ya ka jubam na ki noilam jong ka seng voice of the people's party lane na UCM badon borom jong ka Khasi Hill Autonomous District Council kum ga jing spring state jong kane ka dur hapo gransan social media kalami sibun ka jing tho ha ka ba kila tho hapo ka ne ka dur ki ongkum ne nginom ai labor license ne trading license ha kino ki menta ki bau kasi udang la bantrai. That's why they said during clean politics mentapat hapisa.